Ka jingïakob khwai dohkha kaban long ha ka pung Pamphyrnai, kaba la pynïaid da i Bah Nah J Marthong, i Bah L Marwein, i Bah I Lyngdoh, i Bah R Kharkongor, i Bah Wahlang bad ryngkat ki paralok. Ka pung Pamphyrnai kumba phi la ïa tip ka don ha ka lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ. Bad kane ka pung ka don harud jong ka surok National Highway, hapoh jong ka shnong Kseh-Ullong. Hangne ngi ïohi shai ki prize kiba itynnad haduh katta katta ha kane ka fishing competition kaban sa long ha ka 19 tarik jong une u bnai August jong une u snem 2023. Te ka bai tiket ha kane ka competition kan long 3000 tyngka, shi rwiang uwei u khwai. Bad ki prize kumba ngi la ïohi ha kane ka poster ki long shisha kiba itynnad bad kiba pynihun lehse ïa ki rawon kiban leit ban ïashim bynta ha kane ka competition. Tang ki lak ha kane ka competition ki don haduh 34 tylli. Kaba nyngkong ka long 5 lak, kaba ar ka long 3 lak, kaba lai ka long 2 lak, kaba saw ka long 1 lak 20. Nangta ki don haduh 30 tylli ki 1 lak 1 lak. Kata ka long ha ka consolation A 20 tylli bad ha ka consolation B 10 tylli. Nangta ha ka consolation C ki don 10 tylli ki 20-20 hajar. Nangta ha ka consolation D ki don 10 tylli ki 10-10 hajar. Bad ha ka consolation E ki don haduh 20 tylli ki 8-8 hajar. Namar kata paralok, hangne ngi ithuh ba ki prize ki long shisha kiba itynnad ha kane ka fishing competition ha Pamphyrnai, ha kaba tang ki lak ki la poi haduh 34 tylli. Na ka bynta kane ka fishing yn die tiket lypa ha ka 18 tarik u bnai ba 8, 2023, naduh ka por 2 baje janmiet. Yn pyllait ïa ka shong 14 inshi uwei ïa uwei pat u rawon. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim dei ban wohnia. Ha kane ka sngi kan don ruh ka lucky draw, ha kaba ka bai tiket kan long 300 shi tiket bad 500 ar tiket. Bad ha kane ka lucky draw, ha ka first prize yn ai da ka Bolero lane da ka pisa 3 lak. Bad kaba ar kan long da ka pisa 50 hajar, bad kaba lai kan long da ka pisa 20 hajar. Yn theh dohkha thymmai 12 kwintal ha ka 10 tarik bnai ba 8, 2023, ha ka por mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ki silver carp. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te paralok, lada phi kwah ban leit ban ïashim bynta ha kane ka fishing competition, bad lada phi don kino kino ki jingbymshai, phi lah ban contact ha kine ki number ba la buh harum. Khublei shibun.